India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Kibor pulit jong kejela asam hakasngi ublay bladep kila pentip bah ka arpulai trik mentau bnai kila yok ban kem siwe Dkhot jong ka Kynhun Lehnoh an surula Bangla ka Kynhun Lehnoh ka banakari Bangladesh bayau te Dkhot jong ka Kynhun Lehnoh kibor pulit kila yok ban kem nakathan bon gai gon district kat kum kijing yok lom jing tip la ya thu bu te Lehnoh ubla sha kem hakate gesni udi ubla tip kerteng kum uset Ahmed arpus hansnem kerta bat la kem nakashnang bhandara kashnang ka baha apo ka jingkmi jong ki pulit jong ka Manipur police station bon bai gong nakamet jong te Lehnoh ki bor pulit ka jila kila yok bon kurup ki passbook jong ki bank pe Aadhaar card kumju ki kot niam ki pinchlur nakabenta ka thma jong ka jihad dang haka khat phara trik mentau benai la ya thu bana kalyang ki pulit jong ka Assam kila yok ban kem yu we Dkhot jong ka te Kynhun Lehnoh blatip kerteng kum u Imran Hussein bat hadin ke jingpla jong u Imran ki bor pulit ke jila kila yok ban kem ya Uset Ahmed ki pulit barok jong ka jila kila ya thu ru bah kasni sa jan bladep uladan uwe pat Dkhot jong ka te Kynhun Lehnoh blatip kerteng kum u Hamidul Islam u blalat phet na ka jing sha kem la ya thu u te Lehnoh u blalat phet na ka te kasni u bedei u bashong basa hakatan jogi khopa bon gai gon district